Lada paitbah o ibit yang awan phah sa parlimen ktien khasi kan rung aga khyrnit ko phra Governmental ya kini Lada ki MP jong kani ke jela ke jong ni ke pelik sange ya kani ke jing tho kaba ki question balai ka rung dang ka khasi language balai kam rung ka rung language ngalawan pai na Delhi mangi attend ke national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki bami na ki media ki bayade bat kani ka important issues bangi ki follow up kami gini ki belong dot long snam ya jai perin jungi kam ka ktien ka thali ka thok atar ka language and script nama kala dan lupa pok ain citizen charge guri India article 30 35 kala batai pa kam tam ni ka article 29 kala batai lupa ka kani ka language ka script kan ka ktien bat ka jing ka thok atar ka dei benong ka we ni ki hop long try jong ki dat pa te hadien bang ngapai bhai ka ki jing ya tai kham tam le na ka liang ka sarkar ha ka wai menteri rang ba do jong la flip ki papers hang to openly in the house but I think namar ba miss out ni balai imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka de ka subject ka de inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution but la pha do under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka ha kani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jo kani ka ministry u PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki baminta artli ki languages la include ha ka e schedule ba na padeng jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong ka ri India hi bro ka we ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrung ki tin ki jong ki Tina pedang kita like ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pedang as the evolution of dialects and languages is dynamic kenu kila batai katu ka ayu thus both the earlier attempt through the part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up atu kapor house nam khanai span khandai pun reu but house nam arhaja lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pin long legal language kinu ki ktien ki bala ya ki ba dang kren ba ki badan kam ka jing itho ha ka India the government is conscious of the sentiments and requirement na dena kata ka daw la tho hang ni ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ka press information bureau government of India ministry of home affair ha ka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jongki IST ke jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni ka number khat phra iwe hado life phra an gita language banjara language basika language ha ni ka number khat phra Khasi language to la highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki ban rung inclusion of languages in 8th schedule ka ban rung ha ka 8th schedule ha ka next session the 2019 de kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to Kapor, Rajnath Singh. Hiam not nakajing long Home Minister, but one not the Amit Shah hadir to hadir ka COVID. Kani kapor ka permit kani kadi kapor budan mau. De mentah Amit Shah mo ban follow up ya kani but la tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ka Khasi Author Society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi. But ka ministry ru kala
Kalau om kan ya cekmat ya kan ni bahkan penrung haga next session mereka bahkan det kalau ba ladan nak MP jong kan ni ke jela ke jong ni ke pelik sange ya kan ni ke jing tho ka baki question balai ka rung dang ka khasi language balai ka rung ka karung language ka baling mo kalau ba kita kinong ya lam jong ni ki badai kinong mi khmat jong kan ni ke jela ke jong ni